Khublei ïa phi ki paralok jong nga kiba ju like, ju share bad kiba la dep subscribe ïa kane ka channel. Te nga kyrpad ïa phi kiba dang thymmai ruh sngewbha subscribe ïa kane ka channel ka jong nga, khnang ba ngan dup ïoh pynmih ïa ki jingbynta kiba pher ba pher, khamtam ïa kine ki fishing competition lane ki jingkhwai khabam lane ha kino kino ki bynta ruh ngan pynmih ha kane ka channel. Te katba ngi nang ïa peit ïa kine, kane ka notice khwai bad ngin peit artat ruh ïa ka jingtheh dohkha ha ka 18 tarik jong bnai December snem 2025. Te ngan pule noh mynta ïa kane ka notice sha phi bad kaba itynnad shisha ïa kito ki nongleit ïashim bynta. Ïoh lehse phi kwah ban ïaleit shim bynta ha katei ka jingkhwai khabam. Ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Bah D Thongni bad i Bah Nah Rambrai ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha pung jong i Bah Bis Imli, Kynshi, Mawphanaiñ. Te ha katei ka jaka ki don san tylli ki pung, yn pynkhwai baroh san tylli ki pung. Ka jingai sngewbha na ka liang ki nongpynïaid ka long kumne. Kaba nyngkong ka dei 50,000, kaba ar 50,000, kaba lai 50,000, kaba saw 50,000, kaba san 50,000, kaba hynriew 20,000, kaba hynñiew 20,000, kaba phra 10,000, kaba khyndai 10,000, kaba 10 ka dei 5,000. Bad ka bai tiket ka dei 600 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Ka tarik ka dei 31 tarik jong u bnai ba 12 snem 2025. Bad ka por ban pynkhwai ka dei 10 baje AM, bad ka por ban pynkut ka dei 4 PM. Te ym shah ïa ki nongdie jingdie kiba nabar ha katei ka jingïakob khwai te. Te kaba kham hit shuh shuh ka dei ka lucky draw ha katei ka sngi. Phi lah ban ïohi ha kane ka screen ba nga la buh ba kane ka prize kan long haduh 10 lak na bynta uba nyngkong. Te nga khot nga wer ïa phi iwei pa iwei ba phin wan ïashim bynta tang ha ka lucky draw ruh ka lah ban biang na ka bynta jong phi kiba eh la ka bok la ka nosib. Phi lah ban ïoh khur kawei ka prize napdeng jong kitei ki 10 tylli. Kaba nyngkong 10 lak, kaba ar ka dei 3 lak, kaba lai ka dei 2 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba hynñiew 1 lak, kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 1 lak. Ka dor tiket jong ka lucky draw ka dei 300 tyngka kawei bad 500 ar tylli. Phi lah ban phone ïa kitei ki nambar ba la buh hangtei ruh, khnang ba phin ïoh ïa ka jingtip kaba kham bniah. Tang kumta, khublei shibun. Sngewbha like, share ïa kane ka video ka jong nga khnang ba ki paralok jong phi kin dup ïohi ïa kane ka video. Khublei shibun. 18. 18. Ai pung nyngkong. Ai pung. Play le tiket tei. Ai pung. Ai pung. Pung nyngkong, pung nyngkong. Ai lek ka dor. Ba nyngkong, pung ba ar, pung ba lai kti shuwa, pung ba saw kane, pung ba san katei. Thep ngi la dep theh ka prize. Te mynta ki dang don, te ngin, kiba tam ngin theh biang ha kane hi pung. Kane poh Mawphanai.